tak jingtip bat banyo yaki kubor ki man lagasngi subscribe ya utebor channel. Haka step jong ka khatar tarik ujeliu kaladon ke jing plu yeng go bashirkai. Kani ke jing dia kalajia hakari kuwait mangal area. Layatu ki kubor bagani ka yeng gade ka bon mala bat ki basa hagani ka yeng ki bon ni gide ki migrant lani ki brio ki bana ki wei pat kiri ki bawan ban travel la shagani kari lakum ba chis pa khandai phursan ngot layo jingkhen ba ki dei na ki wei kiri keleng jong ka perthai kentup ya ki bana India Bangladesh Sri Lanka Pakistan bat ki wei Yathu ki kubor nagani kari lakumba South Arngot nakine kidei ginong India kibaladu ya ka jingem khatwei ngot nakine kidei kibana ka state Kerala kani ka jingjia kalajia ha ka por dang step laong katba ki babun kidang don ha ka jing yo thia lingai kading kalayo aban sedang nadu kamala ka baningkong bat terter layathu ki kubor ha ka baydei bat kani nakaliang jong prime minister jong kari India ulakhat ya ka jing yalang ki kenon menteri Kamtam ya Minister ubadai pej ya katanat External Affairs Department. Nakaliang Prime Minister ringkat bat kikenhun menteri kilapan pau ya kajing sengusi hagawidai bat kania kajing jia. Bat ulapan benaru ban ai arlak tingka kum ke ex gratia relief nak Prime Minister Relief Fund. Syaki bahiyeng jong kini kilanot kibaladu yala kajing em. Laitu ki kubor naritor ba Minister of State jong ke External Affairs Department Ukerti Berdhan Singh unlej sakuwej Prime Minister ulapan tiknaru Banyale ban penpoi kham kloi ya ki met jong ki baladu ya ka jing em ha ka ni ka jingja nakaliang ga Indian Embassy ka badan ha ka ni kari kala tresi tam banyo ban pelaj ya ki breu ki bidang don hapo ka ni ka building bat ki bidang ja hadu menta dingkat ka jing trailang bat ki bor yarap na ka ni kari kuwait ya ki bamensaw lapan kit no syaki hospital baper ki badan ha ka ni kari de hadu menta tang kini ki kubor kublai sibon